Kawei ka sumo Assam kaba don ïa u number AS 01 GC 2661 ka la kylla lyngkrang hapdeng ka surok bah NH6 ha shnong Pahamsyiem, ha marpyrshah bad ka Bethany Hospital, kaba dei ruh ka jaka ba ki kali ki ïaid na shiliang sha shiliang surok. Bad haba katei ka sumo ka la poi ha katei ka jaka, kynsan la wan kawei ka kali local taxi kaba la thmu ban ïaid sha shiliang ka surok, kaba la pynlong ïa u nongñiah katei ka sumo ba un sangeh kynsan. Bad katei ka sumo ka la tynrah ïa u divider, hadien kata pat ka sa kylla hapdeng surok. Katei ka jingjia ka la jia mynta ka sngi ha ka por 1 baje shiteng mynsngi, ha kaba katei ka sumo Assam ka dei kaba mih na Guwahati da ka jingthmu ban kiew sha Shillong. Hynrei haba la poi ha katei ka jaka, ka la kylla hapdeng surok, bad kaba la pynlong ïa ki katto katne ngut kiba shong hapoh katei ka sumo ba kin mynsaw. Kitei kiba la mynsaw malu mala ha katei ka jingjia ki la leit shah sumar noh ïa lade ha Bethany Hospital namar ba ka jan bad katei ka jaka kaba la jia, katba ïa katei ka sumo la leit tan noh da ki pulit ka Nongpoh Police Station.